wan kicakari yang ru kilalang duna nang duna den takadaw ngihatan perkat kuno bangin la ban kentil kim lang salam ke education ka bangin yo ka empowering ka boring bangin pe baya yikify yaki jingle lane ki like ki Bathymmai Ammutong Govt.L.P.School Lower Primary School kala Rakhe kmen ya ka jingdap nyopusan snem karta haka pratri Nohprah hakani ka ju ka Sngi Bah Lahkmen Rymbui Myntri ki pynroi Pule Puthi ulalong Kongsan hakani ka jinglehkmen bola pynbna ban thymmai ya kani ka skul haka jingmang pisa kaba kynjoh shaka sapu saw point Nohprah tyngka ya ka Ammutong Govt.L.P. Lower Primary School aseng house nem ka khandai spa sap hunyo daki rangba ka balang uble Ammutong hapo ka amlaram civil subdivision West Jaintia Hills district hadin ka jingshakri kum ka school mission ka GHADC kala ithu bat penya ya ka ringkat ki borshnong nang ta suki kat banang ya ki por da ka jingtre lang ki kimi ki pa bat khinna school kala nang ki shaphrang kum ta ka sarkar jilla kala shimti bat penno eka hadu menta Nagalyang Lahkmen Rymbui haba kren kum Kongsan upen pau ka jing sungu yo ble halo ka jingla ajung uban wanra ki pynroi haki Shillong kani ka than ngapen pau ji sungu yo ble baula ay nga kani galat bangan syakri nagabanta ka Shillong ka thaw banta ka than ngapen pau ji sungu yo bau ay nga galat bangan la ban purlong shibun ki jidon kam jong ki Shillong ki thaw bat jong ka than hi barok awe kan no kalang osot na thakane bat jingdap san thau tuli ki snem ka jing yo jong ka state jongi bat ka jing yo lai lut jongi na ka soka phare bakane ka school kan kynjoh nyo pusan tuli ki snem ban pangkraw ngilayo kumang omene ban play yo mang nong re kini ar kinom long klem ka jing duwai lang ga jong phi kini ar kinom long klem ka jing kmelenti ga jong phi kidei da ka jing kmelenti bat ka jing duwai lang ga jong phi